Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublay phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni kala kala long ka Raibi baman kapor bad presidents ba kani ka sarkar MD8 1 and 2 balayalam da ka party NPP UDP etc kala jumelin bhaban pinjlan shipinjlan man kapor re-extend the tenure Jonki Autonomous District Council Lagade Hakasi Hills Negaru Hills Ru Kumjuhi. Kajing Penjlan Junki Kadon Lagajong Kajing Tmu Junki Shalinden Yagabakipat ba balului bapli innocent people. Kim da tip ne shampang e namar kinang ban pengsan nia da kumne da kumtai. Kajing Tmu ba kongsan e jonki nuki political party ki babat e Kajing Synshar Hakari. Ka state na autonomous body ka longbet na kabanta ka jingyo nong politic junkie for their political gains. Lara ki snotho bagadon jingma yaki kata kin persang ban thawla thawlenti ban kiar gat bala na kata. Lara ki snotho pat ka ban yo nong politic yaki wood kinne klempen slam wat tang kindiatru. Kaju ka jingle jong ka party NPP ya ka GHADC Baglarai penjalan sahndru benai watla kala dep penai ke election hakash potring April 2018 bar kelas dang sakajing tap kerteng filling of nomination papers Henry kala pensange jubon nagadau jong kajing bathai kajing ki patba Hawas Garo Hills district ka party NPP ka babat ye ulakam Synshar baro artali ki board GHADC and state government Plus no thuk lupa bagladu jingshanya lost trust and confidence hakipat ba garu. Kum tala da pelong la ka pelong kila ban rem put badu no ya ka bor Synshar. Om tanggata ndai kan long ru ka jingja buram hakmat ka perthai ba ka party ba yo ban Synshar kan rem put ha ka election. Om dai e tanggata ndai ka de ka rukom perkhat jong ka party NPP policy balada ki snotho bakini ki MDC jongka ki baminta present sitting MDCS kila bandram no ha ka election bakin yale kata ka ju ipor extension ya ki sandru banai khnang bakinang yo tulop badyo jimanto shu sandru banai na ka pisa ki paitba ka KHADC ru kile komta ha ka por balong CEM iba penyat sing suim ha Garu Hills lay janman ka sansnem baki penjlan kiwe ki party ki babat ki bor Synshar mansha ki kham kyar banne kumta namar ki bor ye ka hok ki pat ba shisin sansnem lat no satang bami ki kinram baki pha shimti du administrator lada kile persha ye ka mon bat ka hok upat ba I kumba ki document ki da snomeng bat sno sarong penban ki kular da ki nya thyang niabang tang ba hadin te kin sarai pensange no khamaka Kani kam jiatang ya ke election sa GHADC nri ki sngo sarong bat sngo khloru bakla yo pensang ya no ya ka surok fly over na umshirpi shabarik ka baki pat ba kida anglut shisha ban khamlan nagateng kali onai ya kran ya ka kam khaput ka ILP ka tien khasi ha ka 8 schedule na lor bun ki wei pat ki mat ba kongsan bat badan kam ka jat benriu jongi ka election MP kam jungai shu ba upat ba un ai jing sneng biang sa shisin ya kani ka party Lada Himalayan banthok bat shukor yu upat ba ru klam artatien un kham start shu banthok bat shukor lem nagabenta jongpi. I think that was a very long pending demand of the people, but for past 74 years, none of the governments or district councils were able to do this. But I'm happy to see that today we have come to this very historic decision. And I'm sure that all our friends, non-tribal friends who are there will understand that this council is something that is always meant for the tribals of the different parts of the region of the Northeast. And hence I'm sure that there will be cooperation from all angles and we will all work together in peace and in harmony to ensure we take Garo Hills and the entire state and the region forward. Thank you very much.